Yoro I try ngadap da kajing sngongu pat kajing sngokumen ya ublay ubala pala biang yang asa hisien pada pedeng shibun kajing duna ki banganga duna ha kajing im kajonga ublay junga ubom jula tho yang ane ubom jula tho ya piru ublay jonga bat jong pi u Jesus Christ ubalong unong pen im u badap da kajing pada kajing isnei ubom ju tho ya kajing duna ha kajing im kajing upala pat yangi upala pat yanga mangandan kum hakani ka jaka wala da pedeng shipun kicing duna ka banga ngadon hakacing im ka jonga henry uplay jonga pat udang yai kershan nga udang yai shania nga banga ngadon peneran bu kho ya bakum yang ka briu ka batuna haki babun ba kum yang ka briu ka baki briu ki I shibun kicing duna hakacing im ka jonga henry uplay jonga ubom la thoi kicing duna hakacing im jonga na marba ka ktien jong blay ro ka ong pa om don uwe ru uba janai em om don uwe uba janai om don uwe ru ba hok henry kasnam ka jo Jesus Christ ka pelong hok ini kasnam jo Jesus Christ ka pelong janai yangi ladangin I no eki barim jogani ka prathai dong ya ka eru ka banga aku akan share shapi ke ba umensim jublay uhikai yanga uju maham yanga uju snenga uju sempat yanga pimut banga don hakani ka jaka ngam ju sha sempat si ngadon ko makani ka jaka ka banga ai chingi kai piru punsin ka ba ngaru ila jonga ju sha sempat mar balai punsin haka jinglong samla ka jinglong khana ka jonga ka ba shibun shibun ka jing yale ka banga ma ka jing ka jonga punsin kumbanga ngakumban phai di no beladangani thu ik testimony ka jonga happy haka we ka sila da umensim jong ublay usha enga bangani thu ipi ka testimony ka jonga ka ba ublay ule ka jing jonga kumno la prang yanga kumno la yalam lenti yanga kumno la lapen la ulu la trin yanga kumno banga nga yo mat ya ka jing kha arsien na ka om ba da umensim ba khu jong ublay te kan ni kalong bala da umensim usha bangani ashpi ka testimony ke jonga hakawe ka sngi ansa ashpi ka testimony bat ka pat ka banga nga kwa ban kren hakani ka porne ne banga kwa ban hikai shapi eka ba umensim ju blay u hikai yanga bade ka ba ngi ju ya kren hakani ka ministry ka jongi te ka ba u blay u le hakani ka ministry ki jing hikai ki bangi ngi ju yo na ka ministry ka jongi hakani ka jaka bat ka ba u blay u ju hikai yanga ban nga ju hikai ki tu ki badan hakani ka ministry nga yu I bashibon ki ba u blay ule badi shibon ki jing hikai ki bakam pala ka ba ublay uhikai hi dala jong umensim jong una marhaba umensim jong blay uhikai te kamdon ka jing bakla henry ngi pat kum ki briu ha ka long jing im jingi ikum ha tien ka thlit henry ublay jingi udai blay ba pha hadu kata u ka jing pha ka jong u ngimla ban tho bat ngimla ban nyo bat ngimla ru ban shampang de uni ublay jingi ubala iet palat ingi ba kata ka jing iet ke jong u ingi ka ba manuru dan bala ban pla dala ka jong ka thli ke jong ki nada ka thli ke jong bakat nu ublay jingi ulong ba pha bu badap de ka jing iet ba badap de ka jing isnei kumba uong kumba nga ngalong ubajana tu pi ru pilong ki bajana te ke bangi kan ministry ke baki kun samla ki long kmi ki long pa ki yo ke jing ku umensim jublay ukraina po chinga ba uong ba onde tang na ka ministry ki ba wan ka ministry ken yo ke jing ku hanrei don ki banasha chengai ba ke bomla ban poi hakani ke ministry don ki ba ke kunhun balang ka ba chengai ke ba kimla ban rung hakani ke ministry chingi hakani ke ministry chingi kalong ba ngim ju khen balang ne ngim ju khen niam hakani ke ministry chingi nu kan jai kunhun balang la fi de catholic la de fi de presbyterian la de fi de fellowship ru ni pediak ngau bhabet bini pen I ka chingi teli bangi yang tang ka we ya ka balong bangin pla tang yu Jesus Christ ni balong no penem
teke ke ba umensim jong play hikai nga syapang kani kolong ba hakawi kasni kat bangarang don bat ki parlo ki jonga ki Facebook te alai I la don uwe hun samla ngam tharai la dangam tharai ti imat ki dei ki ba ki dei ki senteng la dangam tharai na mar ngam la ban ngau tho ki kintin jong ki ba ki tho re bangala check ki comments alai I ba uni ushakri jong ublei ubala penslur yela jong ubala IT lut ke ke banjai uru hakatu ka clip mat ka ba udon hakatu ka jaka hakatu ka lumpung kat bagi tu ki bampat pediang Jesus Christ ki le niam ki le rukom ka ba ura aku ka plakat ke jong u ka ba ulet ban pla ba syapang Jesus Christ balong nong penim katu ka wei ka ba long ka ba penshit hem hayanga ka ba ublei usngawi ki jing duai ki jingi ba ublei u la sei shishai kita ki shakri ki bala kloi ban lenno ila di na ka benta ka kerting ke jong u ada shimut shi benta la dangan ong utu khna nene utu samla ula ban mat ya ka jing sha penshitom nene ula ban mat ya ka jing sha bom sha tiet ka ba ulet ban ya lap ya ka gospel ka tu ka jaka henry habang apet yu ngalai I ya ka jingko ngu ke jong u ngalai I ba ulong ba ubah kloi ban IT no ela jong lada yap ne lada im ngan leit ban pla ba syapang Jesus Christ kalong ba ngimla ban bu limit ya ka ba umun sim jong ublei upha engi ngimla namar ba kajing leit ke jong ban le ya lap bi Jesus Christ ko to ka jaka te kala ruban ba undu ela ka jong ka jingim Henry ukuloi ban Rix no ela ka jong ka jingim ka jong na ka benta jong Jesus Christ kalong tik ko mi jona ba ublei upha ujona ni ko sai la re hadien ublei sempat ulet re uniu samla tangai ibet ba ulet ban plai Jesus Christ kani kalong ka ba pen comment share ka men sim ka jonga Henry ka pat ka bangai I hakini ki comments ka ba ki comments pat kalong ba don ki baki la kren ben ya uni usamla da ka biki kren ba ong ki ong da real shit niam ki la kren ben uni usamla ba la kren ba uni usamla ubalale turmur ubala penjaburom ya Jesus Christ ba shipun kita ki comments ka pangala check hadin kata ngala puson halaman sim jonga bat ngala duai ba ong try to hikai yang bat try what I bangan keren benyu ya ki shakri ki jome khamtam habaki let ban yala ga gospel namar ba uniu samla khalam let ban ong komnu let khalam let di kiat ne khalam le kanu kam ka ba ijli ka ba banwan ra ki jingja burom ya ka balang hari uniu samla te ulet ban plabe tang yu Jesus Christ la da dei bo ulet ra drugs la dei lei ulet ra ki ba ijli ke pala la hukum hakane ka tin ka jong blei bom long ba lei kita te ni la kan ban kren yu ba blei pile kum di blei pita Jesus Christ henry ko ba uniu samla ulet ban ra be ka gospel ko jong Jesus Christ hakatung ba jaka wat ba un kuloi ban du no ila ka jong ka jim ka ba ja ka to ka jaka ro ukuloi ben te hatu uniu samla hatu dei mo usyakri jong play ho ayu dei pat dai kata sya bangan ya chaprang bangan hikai syapang kani ka ba mensim ju beli hikai ngangan ong sya dan bon kirim pe yang kestan dan bon kini ke ba ya dei kirim pe yang kestan dan bon ki balang dan bon ki syakri ki jong ublei ki ba la khot syakri ki dei kemlong kita ki syakri te kishulong tangi kristan hende kem simlaya ka kum kaktin ka jublei don wat baki kren ben wat ki shakri ki jublei ki ong ba habaki le ekanu ka kam ka ba mahame ki kum mahame ki bat ba mahame ki bikin le ekatu bat kenem le ekani bat ba anda ki le yele persya kata bat kawan ka jing sempat bat kawan ka jing sniu hayeng ka sem ka jangki kum ki ong kumno ba utemen basan ni utu pastor menta ki la long kinong ai ksut
bun pa ka banga nga shem da la ka jong ka skor ka jonga baki ki ong ba utu menta ula mani ksuit utu menta ula long unong ai ksuit but shibun om tay yaki but nga men sha ngam la ban sngo tho haba kini ki krani kini ki ktien baro ngam la ban sngo tho ba hatu kini de shishan em kita ki nong ai ksuit ki bagi de ki shakri jung play henry menta nga bana ba baro ki ong ba ki lak de ki nong ai ksuit ki la de ki nong shano ki shibun ba ki ktien ki bagi krani ki shakri ki jung play but menta pat nga shem yala de marbon ki ying ki banga nga ju maham ka ba mensim ju blai uju ong ya khilet maham e ka to ka ying bat ong bakin kala ka ba mut khilet maham e ka to ka ying bakin namle ya ka tu bakin namle ya kani te habanga ngam lek blai sempat ya nga marang ong try ka e palat ya nga banga lek khamtam long kaching long samna janga kam dei ka kam kabasuk don nakaliang nakamon ka janga ro don ba support ye kani ka e yanga hanre mun sim juble uong habanga nga don hakaliang jong pau e ubala banele pa yang menta bat khilek ta don ki ying ki banga nga julet ban maham te don ka we ki ying kan shul ngan try tang ka we ka testimony ma ka we ki ying ale ban maham ki ngong ba namar ba pipi la le pop yo blay te don bon ki yeng hari ngani thu ta ngani ka we ngong ha kani ka tayo ka banwan mar pipi la luti ka sngi jong utrai mar ba pipi la ha ka por ba pipi don ngala bu ching dry ba pipi la yo ki ching kerku ba hadin ba pipi la yo pipi la kular ba pin shakri ba yo blay da pipi shakri ba yo blay ki kular ki jong pi ki ba pipi la ite kular ngo pi khlem pendep ta ka daw kani ka tayo baro namar ba pipi la tu ya ka tayo ko jong blay ya kini ki tayo paro ka ba pipi la tu usaitan man taon tu ikitayo ki jong pi bat uble un sempat ha kini kitayo ngam tip ha kani ka sngi on sempat hande kini kitayo kadi ka tayo ka ba usaitan un sempat bat un luti ya ka yeng ka jong pi namar ba pila luti ka sngi jong try teka ja kamno bat tang shukut kata ka kentin ka jonga ki layat mar ngalet mahame ki sngi try ki khlem wan ban shakri khamlet ban shakri ki thya sngi ki thya that ki ya ki shim ki tu ka sngi ka jong try alait bat kala jahi baha katayo baro sitio bat kmi pa bat kun ki apang bat kila hadien ba kila pang bat don ruki ba da ha kata kasngi I accident ken I briu jeng I ile chapo nong po ba di accident ken ka scooter handai ka klem ja ka ek basniu te I briu jeng I wan bat I thu yanga I ong shisha ngila laptop yo blay bat shisha uble ulas dang sempat uble shisha udang I yanga bat uble udang I shisha yanga bat ki ka sem ka junga bat mentangi kala ka bamut adu ka don jeng paro pangin nam luti kasngi jong utrai asngu makani ka yeng kakala ka bamut par hatu menta menne kani ka yeng menta kala nang ya chaprang pakila nang shakri yo try namar ba ublay ong ki banga I ngasnenga sempat ikibengi ngasnenga sempat ridon pa ki yeng kisem ki ba ngalet hi maham bat ka ja ba ka jing maham ka jangaro kalong betik na kaktien ka jang ublay ka ublay hukum yanga banga maham ki henry penban ki kren yang ada kiktin ki bomlong ki ong banga ngadon kti bat ki banga yodon kti bat ki no aksui banga don kti bat ki kamboman bat nga shibon ki eki balak no ki bala kren ben yu umensim jo ublay wadan po jonga hakata kasngi haba ngalasyong bat ngalak khuslai ka mensim ka jonga ka jingpang jo ka mensim jonga haba ngala yosngo ba banga ngai don kti banga batki no aksoi ngala duai mensim jong belengong try ladanga ngai don kti bat kita ki bensim paman hatu menendang pensle yanga hatu me menang don rengkat bat nga hatu menang hikai yanga hatu men reveal nga ke paro hamar kum tau mensim jong play ukren po jonga uong ban maham ikitu ki bakren ben yaki shakri ki jong blay mar baki kren ben ki shakri jong blay kim dei bakren ben yakado hele ki kren ben yo umensim uban po jonga umensim jong blay badan po jonga umensim jong blay badan pet po jong itu ki shakri ki jong blay ke baki ka ngo ka baki ki kren kat kum kaktin ke jong blay hoot lada
kini ki priu lada manga ngan shi ong no lada menta manga nga wan haka jing im ka jing pi nga hikai pi ki bakla nga hikai pi ban ong ban o ka long bai ban yo lok lai ngut sangut ka long bai kini ka same sex marriage ka long bai ban pediang namar baskiri pareng ro ki pediang ka long bai ban pediang te ka long bai ban le kamai sngi utrai ka long bai ban lada ngan man ra kumbi kita hoi pin keren ben yang aba pi pin keren persya nga kum bakren uyo anis nang pen baptis ki parsi arsap ke bawang pi ki kon ki bsen waru apostol Paul ro ukren lada kata ka jing hikai ke jonga lada kata ka jing hikai jong ki wei pat ki pastor lada kata ka jing keren ka jing ki ka David thik na ka ktien ke jong blai lada pikren ben ki hem dei bekren ben ki de pikren ben yu men sim ko jong blai ta ka daw men sim jong blai ong kren menta ya kanika ka jing hikai ka bala shim na kanika Mathew kala nong ka ba khat ka do khot ka ba ar pu ar kani ujisu bat u Belzebul ni puli thani tang khandian bakumno hani pin puli le ter na mar kanika dika ka message ka dika balungkot kalong tang ka jing a hikai barngam la ban IAP ha kanika ka jing hikai mo ka balong ka bomnong face to face bangan shim jrong handai ha kanika ministry jingi ngi ju ya details chapang kani ngi ju hikai iki bawan ha kanika jaka bakumno bangingen imdo bangin ya humin sim kumno bangim jude ban keren ben yano khamtam ban takti ki shakri ki balasle ki jong blai barkaneru kalong ba umen sim jong blai ukren yang bangan keren na kanika benta ka bala shim na ka Mathew kalno ka bakhat ar ka ba arpu ar ter ka ba ong kumno anda kumta la wallam ha u ya u bala shong su ba matla bat ubom nang keren bat ula pen khia yu kat hadu ba uta ba matla bat ubom nang keren ula yu I bat ula keren ru ti kita kipat ba baro kila sngo kendit bat kila yu ong uni umlong ukhun u David Henry aba kita ki farsi kila yu sngo kila yu ong uni ubriu umbe no ikiksuit lemdada u Belzebul orang ba kiksuit Henry Jisu haba ulatip ya kicing berjengki ula ong haki kahima baro kabele markanti kan jot kasinong ru ne kayeng baro kabele markanti kan omne lada usaitan ushop no ya usaitan uyale hi yaladi kumta kan ne kumno timaju lada ngaru ngabe kumta kan ne kumno kahima jang coba arnyo lada ngaru ngabe no yaki kso da Belzebul danu baki kun jong pi ki be yaki na markata kinong bishar jong pi hende lada ngabe no yaki kso da min sim ublai kumta ti ka hima kala wan sindon hapi lani kumno unu ru ula banle chapo ka ying ubakhlain bat ukurup iki eru ki jong lemda ukhum shua ya uta ubakhlain onda kumta ti unsa kurup ya ka ying jong ubomlong bat nga uyale yanga bat ubom yalum bat nga upen separate namar kata nga ong happy ba on amma wikibriu ya kapop ngan shim kam ai hakane balai puwe shim bhai gani ka balai puwe namar kata nga ong happy ba on amma wikibriu ya kapop ba on ma bikibriu ya kapop baro bat ya ka bakren ben blay tang ya ka bakren ben yo munsim bakoy on amma shu bat unu ru bakren ben yo hun ubriu ya utala ban map re unu bakren ben yo munsim bakoy ya on amma ha ka ni ka pertai lemni ha kata ka ban sawan tahaningi iba kumno ba Jesus Christ open kya ikiba matla kumno open kya ikiba shong suit bat ngi ki briu ki ong ba hatu uni umdei ukhon jong David yang harobun ki ba ong la ngan phai sanga ani ngan phai shaka junong ji im jing pi te bun ki ba ong ba namar ba ka yeng kasem ka junga ka de ka yeng kasem ka ba jot ka ba pra ka bom donong khmi ka bom ka yeng kasem ki pasha I ben ba hadin ba ublei u pen yeng yanga kum yanga kabriu ka baduna ka jingjinga pun sing ki ong hatu ka yeng kam de ka yeng ka bajat ka pra ka yeng ka ba konrum ka ba konram ka yeng ka ba kum tamta ha ka first time pitep ngap tre ban yang
ong try ong kom no me men jet na ka yeng ko changa kom no me men jet yang mitip yang banganga julong ka brio ka baju buri ila chang ngadai ka brio hoi ngala jule Facebook la slempa kisnem re haddu menta nakashintur ka changa ngam chi athu banganga sa ai ada kiwe ki kli yang aru ngam chi athu iki banga sa ai na marnganga ju ong bet ai bangan long kasyakri ka nong duai ka bari ngalong bitang ka nong duai ka bari baka life ka changa ka long bet simple achi imbitang ela jong bangan shi yaksai bitang ba kayeng kasem ka chunga kalong kayeng kasem ka bet no ka ba blay chunga on beng no ikini ki ek baro ka ba don kayeng kasem ka chunga kata ka jing yaksai ka chunga henry ha ka we ka sngi ka banga dang yaksai ka banga ngam tre ban yang ka banga yaksai ka banga ngam tre ban pla ya ka kerteng ka chung u min sim jung play u ong ha po chunga kmi ya ka yeng chong adam pat ke im hatu ka de ke yeng ka badon buram em men open yap na upara kmi ya ka yeng chong david hatu ke de ke yeng ke badon buram em ka de ke yeng ka bakun rum kan ram khampalat bane ke yeng chong pa henre nga chi ya kata ke yeng kmi ya ka yeng chong joseph ki bakki men ki bishni ki men ki dinoi u haripan ban ngajiet ya kayang chung ublay chungi uju jiet nyamar kembang itip uju sukres chungiru uwan adangan pet ya kacing her pateng uju sukres chungiru uwan na kalong yeng kalong sem jong kanuti kabalong karahap ublay chungi upen i ba uwan klang shini ka perthai uwan ban wat ki bachot uwan ban wat ki bapop uwan ban wat ki basyakan tat dia kata kesngi habanga ngai snoi kini ki kentin ke ba umen sim juble ukran ka emen sim yang tengong trai kular yang ba men pen ime ka yang kesem chonga ngan haiti ka chim chonga kandat testimony ka chonga ba ka kelas 10 ngai no ka school chonga mar bangala i palat inu blay banga shemi ke ching bha ka chung ngalet bat ka we ka khna ka balayap lais ngi bat ka imbiang pat ngalet but ya ka bakum nu ka jen ti changa kalong ka be shiba palan hendrei namar ka sang ti blay badon bor ka chung pat uta u badon ha po changa u kham khlain pan ya ka bashabar pa changa u ai bor nga u lam ti nga bat ngalong komni kumbang along deling pa ka ching i ka chi sne ka chung te don ki brio ha kani kacha kan he kani komenta kani ki brio ki ongkum no kato oni umde ukon jong david kitu ki brio mo telat ha ka chingim jong piro lada ubleng mat ban ris ya pi lada ubleng mut ban pan kala ya pi wat long kombalong manga ban ong ngam tre namar ka yeng changa ka bejot ka param kmi menta kmi ya ka yeng jong david kmi ka yeng jong joseph kmi ka yeng jong adam bat kim de ka yeng ki badon buram andre ublay ching wichi ban pan i holong ublay uba i ki bejot ki param long ba ublay bas ngau tho ya ka ching duna ka changki ban rai hang ni pan kini ki parisi asapat ki bala bat e ka ktien ka chung ublay ki bala tip ha shapang ki hukum kini kim yo itau ya kata ka bor ban pen kya kato postnem kila don hakatu ka jing shakri kato postnem kila shakri ublay here kim yo ya kata ka bor ka ba un Jesus Christ uyo kiong kumno ba uni ube ya kitu ki be ekini ki ube ekini open kya ekini ki jing stom do do orang ba ki ksut do bel sabul te hani ki ongkom no ba ube yo kini kiksui dau da orang ba kiksui te ladangan shu ong no menta ladangin pai ha ka jinglong ka jingim menta mo te lada kren ben da kitu ki bompat tip ya Jesus Christ ki bompat ngau tho pai o men sim bo khoi chung play ki bompat yo mat pai ka jing ya ka jing e ka jung play mo ki kren ben te ngangai
kanang don jing map namar bali don jing map marka jing kren jiki kimla man pen snow tho balai bau Jesus Christ bon ke ba mo ke ba shakmat ka jing ya den ti jing Jesus Christ ba kumno iya kumno ba ki briu ki ba onga ha ko ke video don ki ba uta don ki ba uta henry Jesus Christ uklam ker kata-kata namar ba kitu kim pada snow tho re hakan ka kambenta par Jesus Christ ulama ham sindan namar balai ba kata ka jing kren kami na ka shintur jong kitu ki brie ki ba bat phai ka tien ka jong play here ki bom le pat ki ong namar ba kim yo ai ka bori lo jong keren ben ke ni Jesus Christ ki ong ken ba ube ki ksoi da belsebul te yo ba ha ka jinglong ka jing ni para Kristan kumni te di Kristan pipi di Kristan lada pila ya ka jinglong ka jing im jing pi henry pimyo revelation pila long Kristan pimyo revelation ai henry kumanga ka riu perthai ka ba im bat ka perthai ka ba ublei ura ban ris bun ki lengo ki shock ha ka ni ka shinong ka jinga ba kumno ba boleh ujit kum nak kata yang ke becak buram kum no ba boleh ujit pun ki keren ben yang ah tak ada uji sukres ruhani kum keren ben kini ki parasi tengah par nga ong kenya pimenta wajuk takti ki syakri ki jong play wajuk takti ya ki wajuk keren ben ki kam tamban ong lay ba udai nong aikso udai nong shono keren ben u katu kam dei ba pikiran ben ya utu ubri pikiran ben ya mensim jong ublei ba pentrei hapo jong ba syong hapo jong markum no kumbang asyong mensya terai kum no on keren ben mensim ko jong me memang ki bakran ben mensim ko jong ublei om tan ting ma te kum no ki bri kan keren ben mensim ko jong me haba ki kim podio amat mensim ko jong me kum no ki keren ben de hang ne ki ngas ngau thu menta ki bakran ben mensim ko kamut ba ada pikiran ben ki syakri ke jong play ki bayang kat kum ka ktien ke jong play ka mat pikiran ben ya mensim ko jong play baterai hapo jong ba hikai ba lengba jong tu bri mensim ko jong play yo ban pendep ya kata ka ba ublay ulah depan kulan tak ada uji sukris uang kum no lada be no ikik so henry uji suang ka hima baro kabele markanti kanjot shisha kan ada le markanti te kanjot shisha te kanjot shisha kan menta kirim pe yang Kristan kele para barim pe yang Kristan kanjot shisha kan kabalang ya ko kabalang kele markanti kanjot shisha kan ki Kristan para ki Kristan ya kajing mai kajing ne kajing tim kajing le syukur kajing pamsap kajing le silang khmat kajing ibenyi ki baduk ki basuk kanikin kay le markanti ti ki jat shisha kan ngai ibat bon shibun ba kirim pe yang Kristan ki jat mar bale bikile markanti le markanti na usoitan yo usoitan henry lada usyakri jung blai yang kat kung kaktin ga jung blai palala kaja kamdei ba pipin ong ba bakitu kide ki bela manik so kitu kide no aik so henry kadaw tolong ba ublay jupen rain bu kho ela jong kaktin ke jong kolong ba ublay jingi ban pa ulong ba imbat ubashisha dan pun ki bakren ben yang as kata here kimpet ek pa kikile kumba la iben kumba u ahap habalaja katuka jing aja katuka jing rang terkhong haba Elisha ulet ban Elijah ulet ban oi katuka jing rang terkhong bakarang terkhong u ahap ukono pan Elijah haka jing shisha u ahap u ban kmi ka pop jingu te bun sin ki kun Kristan haka jing shisha ban kmi ka pop ka jelo jong habalaja ka jing maham balaja ka e ka ba ki kren ka kun kaktin ka jong le ka ben ken kala ka bumut ki thrais ni pan ban ki kren ben ban ki kren pan ban de ki tin ki pomlong ki kren ben per ki kren ben ban ni umen sim ko jong play te umen sim jo ko jong play jisu ong ba om dan jing map te ka e ka ba nga kwa ba nangan ong shapi ba nadu menta kasngi duai pi ublay ba penum keren benchu yumen sim ko ju ublay un mahap epi ke pa pila ju tam re nang ne shakmat kinu ki shakri ki jung blay ki yang kat kum baktin ke jung ublay himdei ban keren ben yeki henry lada kata jing hikai ke jong ki lane kata jing hikai ke jong kam de kat kum kaktin ke jong blai pidei bet ban kren bet khnang ba
onam sha panelam bakla yagi khun ki jong ublay te ka ek bangan ong hakani ka por tungen phaino nginang ken ngai ken ther nangin nang ye ken ther yagi jinglong ka barim ka jingi bengen ai lat u men simo ko jong ublay uman yo jaka hangi banginim kedokti banginim iben banginim thrice new banginim keren ben lada ladon ki shekri jung blay ki bawan ban mahame pi ki bawan ban snengi ki ye pi ye ki jingle bomdai ki jung pi balada phim kongu balada blay usimpat phim dei ban ong ba kadai nakada ba ki kal kilet maki re pili ban yet ila jong nakadaw ayu baka kaja namar reba pivin chukaren ben pati ki shekri jung blay kalong ba pikaren ben yung mensim ko jung blay ba don ha po jung ki te kaba ab jingma namar baki bakren ben yumen si ko jong blay don jingmap marka ya ka Old Testament ka khamsuk namar bakren ben yu pa don jingmap ka New Testament ka ba ka ya jong Jesus Christ tang suk namar ka ya jong kun ong dang map hre ka New Test ha ka ne ka generation ka jingi ba menta ba Jesus ulet no ba ai men si ko jong blay la kren ben om don jingmap tela da am don jingmap da do nasla jing khndo but dan jing ma bro chopo kata jing bishar ka ba arsin ka jing Jesus Christ hato phimut baka ngingin imsuk mo hani hasla jing ka khandau la dang la kren ben yum sim ko jing ble na i namar bon ba dan i we shakri jing ble ro yong bon ki ba kren ben nga bon kren ben nga makai i menta ka jing jen jar ka jing ki ka bla shaba palat bon ki kren ngtin bomlong i thu nga re kajeng jai ki tak nga ong keni i namar bakila kren ben ya umen sim ba khu jong ble ubadana po jong pi takadaw ka khamma ka ne ka generation ka jingi ba menta namar bom don jingma takadaw sha ba kren ben ya ki shakri jong ble na husiar bha ka don ka bor ha uthli mar ba ble wang wat kta ki blasle ki jonga wat kta ki basle ki jonga to nang ni shakman to nang yeng scam ba ngada duairu don hapo ki comments ki bangala yo na kabenta ki kam ki jam jeng pi nam ta jilong jim jeng pi ngala nut ngala shimi ki kerteng ki jong pi bar ngala yai do ngan yai duai ba ublei una ye bat scam ye pi bar kom juru ba ublei una ai bor ye pi ba pilong ki ba tap do men sim ko jong blei mar ba men sim ko jong blei chu ko dokti ki we na mar ka tin jong blei ka ong to khet pi la de ki ba kham sniu ba ne ki we amen tangkani hi kublish bon to ble ke ching suk on kor khu pi ba tu long ro ke ching kor khu kham tam sha ki tu ke bom pati ba Jesus Christ ni ulong try amen